Hagani kesngi ke pementang akwa ban keren syafang laijat ki jing sarong. Laijat ki jing sarong. Pediang sung bahai fi wei pui barok sakanika channel jongi ke channel jong ka potnet ya ka ba ngiyo ban ai ya ka ktien ke jong blai na ka sngi sa ka sngi. Le se don na preng jong phi ke por ka dang dai ka sien ka baning kong i pentip shafi bagani ka channel jong ka potnet ka dai ka channel ka ba ya lap ya ka gospel bat ka ba aru ya ka gospel man la ka step pila ban pej ha ka pon riu ba jimen step ngi premier dan ngi ai ke ni ke jingkran bat ka ne be hang tu borok si sngi pila ban pej jan miet ru la pila yo por te pila ban pej man la ka sngi pila ban subscribe ya ke ni ka channel khnang ba fin yo iki kubor ki ba thmai man la ka sngi tadeng tanga sngungu yo blai ba ubu yang i ha ka jaka ya ka ba ka ktien ka jong blai kam shim la kerdo ngi paho plat ka ktien ka jong blai bangangai ka ktien ka jong blai kana long jingker khu kana ai ji kai kana ai jing sngu thu ya ka jing em ka jong phi bat nga pediang sngu ba sha phi banga ai khu blai ru ya phi i wei pu wei ha ka kerteng ka jong Jesus Christ hagani ka sngi kumbang ala ong ngin kren syapang kita ki laijat ki jing sarong na kwa ban puli shwa na ka ktien ka jong blai syapang kata ka jing sarong ka babal ka ong kumni ladangi puli na ka kitab proverb ka ba khat riu ka khot khat pra ka ktien ka jong blai ka ong kumni ka jing sarong ka lej ashwa ka jing penjat ba ka men siem ka ba ngomeng hashwa ka jing kalan ka bible ka deb ya thu lupa lada ka jing sarong ka ya hashwa kamut latikna bet kabut ka jing penjat kabut ka snutenat ka smabang ya ka jing sarong ka ya haba ka sma ka jing sarong lati kena bet ka jing penjat kal abut na dien ba ka men siem ka ba snowmeng lati kena bet ba ka jing pen kalandru ka smabang ya ka men siem ka ba snowmeng tadeng tanga kwa ban kran na ka sngi bakalong ka ba mahado kata-kata lada ngidon ya ka jing sarong ka babel ka yathu ya ka ni ba ka jing sarong kalong ka ba ma ka jing ngomeng kata ka mensim kalong ka ba ma ka ba syarkai hado kata-kata tagani ka sngi kwa ban kran syapang kita ki lightly ki jat jing sarong hagani ka por ngi nyepet ya ka point ka baning kong ya ka jing sarong ya ka banga ai kerteng ka jing sngu sarong riu hok dan na preng jong fi ka ni ka por piong ka jing sngu sarong riu hok ka ba kumno na kwa ban kren ka ta na marba don shibun ki briu ka banga yo sngu ki ong layu dan kam yo tau jisu layu dan kam man priang yo layu bangin nget hao da im kumni ru biang hi ne im kini kiniam ki jongir ka biang hi na marba balai nga klem le te kano ka pop nga klem to nga klem klim nga klem sakilam ler ngam ju le ye kano ban pon so si ye ki breu te kumno nga non kam yo tau jisu balai nga non kam yo tau jisu nga im kumnir nga biang nga de u breu hi bahak kumno shu ong baki kristan ki ong ye ngi barok ki ba pop balai ki kristan kin shu keno pop lu dia barok ba barok ki ba pop barok ki ba pop ese pila bandon kum kata ka jing ong dengan kwa ban ong ye phi ba kamdan pat da ka wei ka jing ong lene kamdan da ka wei pat ka jing tho ban ong ba baro ki breu ki hok ka dei tang ka babel ka ba ong ba baro ki breu ki la le pop ki la do len ai ka buram ke jong blai ka babel ka ong ka taru dan ba hok dan u ba hok dan u ba hok dan u ba hok ong ka tien ke jong blai ta dei ta la da phi ong ba ngam dan kam yu jisu ngam dan kam yo nong pen im namar nga khlem le pop kabamut phila sarong bakla bat kane ke jing sarong ga jong phi sngo sarong ha kata ka benta ban ong ba nga hok nga khlem pop ngam dan kam yo nong pen im kabamut hi ka lenti jong phi ka ya bi direct sha ga jing pen rem bat chadu jok mar dei tang jisu ba ong along manga ka lenti phi ong along manga ka lenti brio baro kalenti ke jong ka David direct ke badan tangkawan we ka balai we direct syadu jok syatai be syabakut syadu jok banang ta syakapung keding kata ka di kalenti ka bau breu de banyat bat syakata kalenti bat syata ka jaka de ban poi tadeng ta balai poi syata namar ubreu ula
le pop te ublei no nang kong ula sai la yu blei ula jet no ya ka pop ban ya ka ba jet yu blei ai ka mon lai lut laun bam no ding jo ka jing em no un bam na tau ding jo ka jing tip ya ka ba ba ya ka bas niu no ding baro ublei ong ta ka per phila ban bam rai tang no ding jo ka jing tip ya ka ba ba ya ka bas niu lamana ublei baru blei bu yu adam ba ya ka em ka per eden bat kini ki ar ki jet ban ko ngo yau soitan ki ko ngo ya ka pop ki ko ngo ya ka jing yap ba deng ta ublei ong ladapi bam da ka ba yap pin yap shisha bat u adam bat ke em ki ladap bam bat latikna bat ki ba mi nau adam ka bamut na ki ba mi kita ki khon pateng jong ki don ha ga jing tim jo ka pop ka ba latikna bat ban poi shadu jok tala la kha yu breu mar ki breu ki ban kong e u de adam bat kum ta ka mi ke em bat la kha ya ki khon ban reu mdan da ka wai pat la kha ya ki breu baro an ka perthai dei ning kong e nu adam bat ke em ba deng ta baki ba mi hino nu sembai ka bamut sembai jong ka pop haba udan kita gi ba kharu baro ki dei ki ba pop kemul lati kena ba iban poi shaka jing pen rem ka jing yap ka tin jblai gong da ka ba yap nyap shisha kemul baro ki mami nu adam ba ki em lati kena ba ban yap da ka ba yap shisha amde ta ka jing yap ka do an ka jing yap ka ba ar ka jing yap sna ka men sim tani tang kwa ban ong fi ka ne ka sngi da da fi sngo fi don ye ka ne ka jing yat fi ong ba nga ngampop nga karpat ipia kan nega sngi daga men sim jo ka jing it daga men sim ka jing sngoret nga karpat ya pi kata ka jing nget ka jong pi ka bakla ba kata ka jing nget jong pi kong ka bakla nga karpat ya pi bala pidang ya kata ka jing sngo tho pi ong nga ngam dei bopop nga dei bohok ude soitan open shoy ya pi ude soitan open sarong ya pi jisu wan khnang ban pen em ya pi ta dau ong along kalenti Baru Jisu thaulenti sa ka way pat kani kalenti ka ba bi direction jok u Jisu pen up dak way pat kalenti ong along mga kalenti ba kalenti ka ba try offer yang nga ba pi ka kalenti ka ba kim tadeng ta habangi jet na kani kalenti ka ba kim ka lam sha ka jing em tadeng ta kwa ba nong fi ka ne ka si wat num sngo sarong ba pi hok mar kata ka de ka jing lam ler kata ka de ka jing lam ler kala ka bumut pediang yu Jisu yo ya ka jing pen em dei tam ma u ong ngalong mga ka lenti ngalong mga ka jing shisha ngalong mga ka jing em de dei tam ma u balong ka lenti kata ka lenti ka bayalam sha ka jing shisha ka lenti ka bayalam sha ka jing em ka kwa ba dong ifi ndan da ka way pag lenti u dei tang Jisu ka pon ka baar ka dan pat sa ka way pat ka jing sarong ne ka jing sarong ba kata ka jing sarong ka long ba ubriyo usngo sarong bau ang may man la ka sngi nga day unong pop sngo sarong ban long nong pop kataru ka day ka jing sngo sarong ka babakla ban ong may man la ka sngi ba nga bo pop ba pi ong may nga bo pop ngam tip shanungan poy ubapop uang nga poy bi shadujok but sngo kum baka suplat kata kadujok Sungo kumbaka ni kabas ngutenat kata dujok ba ubri uang ni dayap ngan poi shudujok akwa benong efi ba kadujok kamdei kabas ngutenat kadujok kamdei kabas ngobang ka jaka ya kabangin ya lek kemen kadujok kade ka jaka ka ba kordit kadujok kade ka jaka ka ba isatmet ka jaka jong ka jing sngosi ka jaka jong ka jing babi ka jaka jong ka jing yap tadeng ta kwa benong efi ka ne ka sngi ka mamenta lala piong ngadai unong pop pidon kam yu Jisu pediang yu Jisu kom unong pen em piong ngau bopop dang don jakan em hatu Jisu la ban map ne em ngakwa ban ong ifi bu Jisu wan khnang nam taki nong pop banga sngu iet ban perkhat yang ne kawai bu Jisu ubanganga syakri pitip mano basenran yu Jisu sabeneng mdei uriu hok ndrei udei unong pop jongki nong pop uba senran yu Jisu ha kata ka jing yap ka jong u ba ulait ru sha paradise but no ba unong pop jongki nong pop tau nong pop udai utaken ubalaya don lang ba Jisu hau tau lom Golgotha uwei na kitiki dakat uba ong yu Jisu kan mau lem yang ngala me poi sha ka hima ka jong me o Jisu ang
Aduk mentaka sengi men long lembat ngaha paradise. Udah unong pop ubasenran yo Jisu sya paradise. U Jisu uklem yalam yo ta ubreu bahok. Hendra yo nong pop jongki nong pop. Ubala yo ya ga jing pen daga jing ai namar ba usngau thu ba ulong unong pop ba upan map yagi pop na u Jisu. Upen rit yel dia khamat jong trai. Ba de yang ta ba ni unong pop jongki nong pop u yo ya ga jing pen but uyo ya ka paradise. But they ma ubay late lang but u Jisu siya ka paradise. But yung ta ko abang ifi ka negasngi ka bamanta. Lada pi sngow bi yala di ba pi day unong pop. Wat sngow sarong shu hakata ka jing ong ne wat sngow sarong shu ba pi day unong pop. Namar la pi ong a day unong pop pin sngow bang si sngow bang bay ban le pop. But pinyo alat bay ban le pop namar le pi kami le pi day unong pop ta kada usoitan ulong kenrat halor jong pi namar ka pop ka de ka marau ta de hing ta ka ne ka pop kan sin shar bi ya ga jing ga jong pi ta daw la da fi de unong pop kumut fi de umrau jong ka pop fi de umrau jong soitan pa de hing ta pin yai le pop na ka sngi sha ka sngi bat ka bible ka ong ta maka bai nong jong ka pop ka de ga jing ya ta de hing ta boleh film kalano na do man ta ka sngi man ong try nga de unong pop uba kraw map iki pop jonga ka tien ka jong blake ong ka shiti ka ban kong ka jong yones ka no man kong record ba khandai ka ong da pi plano iki pop ka jong fi u blay ulong uba yai ne bot ba hok ban map pi bat ban pen coach na ni pi na kata ka bom hok baro ding talra pi plai ka pop ka jong fi u blay u map ya pi blay u map ndai bu shu map la ka map na marbola dap siu dor ya kata ka pop ka jong fi ya ka ba ula ban kam ya pi ba pi pin long u jong u ta ding ta la pi dei jong trai pim la ban long shu unong pop ba u trai la thiet ya pi ba ba ka snam ju ka la sat ya pi ka mo pi la khot bi par ta ka daw la ki pop ki saw han ken le kat ka yor la ki saw berthu ki pop ju pi ka nor ken le kat u nyu lang berat namar la sat ya pi da ka snam ge jong trai ba ding ta ken fi dan ka jing slok lem ba u trai Pimya shu aga jing dum pila ya aga jing shai. Pimya shu hagata ka jing snol thu bakla jong pi. Ndrai fi ya aga nong rem ka jing shisha kat kum ka ktien ka jaw blai. Bat ka pop jong pi baro ka pop ka bakumno pila le. Try ongan isen ai ya kata ka jing bamman ka jong ki. Bat ya kata ka pop ka jong ki nganam kan mau shu ong try. Ta du man ta gasngi wanom snol sarong shu ban ong bangalong unong pop. Ndrai aingu ba men shwa fi long nong pop. Ndrai daga jing pen em ka jong try. Pila kalalong ubreu bahok bata ka jinga ge jong trau la pen khot ya fi ba fin long ureu khot jong okan bat ka pon ka balai ka de ka pon ya ka banga kwa ban kren ro ka ni ka sngi ba ka de ka ta ya ka banga la ai kerteng ka jing sarong reuniam bon ki breu ki sngo sarong halagi jong ki niam ki jong ki ong bet nga ngala don ha ka ni ka niam nga ngala don ha kata kan jinget ke jonga ngam don kamiu Jisu e kwa ban ong ifi kan ni ka sngi la da fi don kata ka jing sngo sarong ha kata kan niam ka ba pipi don kan mau ya kan ni ka wai kan niam kamla ban yarap ya fi kan niam kamla ban pen em ya fi kam don kan no kan niam ka bala ban pen em ya fi maka jing pen em kawan nau trai ka jing pen em ru ka dai tang nau trai bu tau dai u Jisu Christ tala fi don ha kan no kan niam ngaburom ya kata tambahkan mau gani kawai wanam sya syukur pada hakan niam namarkan niam kamla banyarap ya fi kan mau gani kawai dala fi poisha beneng tapi yang haga jaka jong ka jing bishara u Jisu unum kali ya fi piwan kan niam ayo unum kali ya fi nget kumno reun kali tangan kawai atau filak pediang em yang ha namarka babel ke thu ya kata mangim dei ban kemen hagi ki ru dei to ai bangingin kemen bala tho ka kerteng ka jongi haga kitab jong ka jing em ada jagi kamba ka jing em jongi la jagi ek ru gi ba kraw ka jing em ka jongi kim de ban kemen ha kata namar ka tin ka jong blai ki tho yingi lang wan puli ni ka Paul tribe pen kan ma ba kata ka de no Lucas kan nang ka bi Paul u Jisu ong kom ni hendrai wat kemen ha ka ni baki men sim ki la pendam ha po jong fi hendrai to kemen namar bala tho ya ki kerteng jong pi ha beneng kemen bala tho ya ki kerteng ke jong fi ha beneng ka kerteng ke jong fi kala don em ha beneng la tho na me ka kerteng ke jong fi ha ka kitab jong ka jing em ka
Kababal ke thu ya kata lan ngi puli kitab jing pen pau kani ka lenong ka ba harpo ka ong kum ni ka khot ka ba khat san ka ong ti jar ya ba mshim la shem bla tho agata ka kitab ka jing im la bread ya u syakata kapung kading ka Bible ka ong ya kata lada 4 don kerteng haka kitab jong ka jing im lada 4 sim la tho ya ka kerteng jong fi ka kitab jong ka jing im kaniam kamla ben pen em fi lada ya ka kerteng jong fi 4 tho ka kitab jong ka jing im lada 4 register ya ka kerteng ke jong fi haka register ka jong ublai haka ta ka register ka bahabneng haka ta ka kitab ke jong khun lang brat jong ublai ka kitab jong ka jing em dan jing mot tading ta wanum song sorong bangawan na katakan niam wanum song sorong bangadon haka ta kan niam dari itu ai ba fin song sorong ba phi thu yo Jesus Christ ka Bible ka ong kata Jeremiah khandai arpulai kumni ong utrai wat ai ba riu start un sarong halaka jing start lemne uba kraubor un sarong haga bor uriu spa to num sarong haga spa jong hunrei uta uba sngo sarong un sngo sarong yakani bau shempang bal bau I thu yanga banga long utrai uba le yaga jing le it yaga jing bishar ba yaga hok haga khando naba hakini ki aka nga sngo bhaken ong utrai usngo bha tangane ka wei ba phi I thu yau trai ba phi thu yau Jesus Christ unong pen em ba phi thu ya kata ka jing le it ke jong trai ka no bo trai la it ya fi ba phi thu ya ta ka jing bishar ke jong trai maru trai ude u ba bishar hok ba un le hok be ya kata la da phila pediang I un pen em be ya fi la phim pediang u ble num la ba ni ngasusun ai fi ngan pen em lak pen em fi em u bishar hok but ya ka hok bo ble de tang ma u ba ai ngi ya ka hok la da phila I thu yau Jesus phila I thu ya ka jing pen em namar badai ma u ba ai kata ka hok afi kamot si sin ba phila pediang yu trai ka pop kal alat na fi ka babel ka ongi kata la fi pulin na gisni sinong rom long ban reu dekat arfu ar ti bala pelat no ifi na ka pop ba kum ta la pelong ifi ki shakri u blai of yo kait ru ti so shaka jing pen khoi ba ba kot jong fi kan long ka jing em bam jikot ka babel ka kran sha ya kata ti bala pelat no ifi na ka pop la phila I thu yo Jesus Christ la pelat ifi na ka pop but tang bala shu pelat ifi na ka pop piklalong sunan ki shakri ki jong ublai ki be shakri shu ha ka do ni ha ka niam ka rukam ki be shakri mar ki ba mani ublai ha ka mensim bat ha ka jing shisha mar ka dai ka ni ka judgment sim ba ublai uat mdai kita ki be pendap rukam ba pendap ki niam ndai ki be shakri shisha ublai ha mensim bat ha ka jing shisha bat ki bi thu ka hok ha ka khando na ba ki ni ki ke nga sngo bha ong utrai ngai utrai ka khui fi ki ni ka sngi ta ding ta wanam sngo sarong ba phi ong adei ba hok ban sngo sarong riu hok ka ba ar ban sngo sarong nong pop ne ban sngo sarong riu niam ri to ai ba phi pin sngo sarong ba phi thu yu trai phi thu shi shai ka jing ki jong phi thu shai ka jing bi shar ka hok ka jong mar utrai usngo bha ya ke ba kum kita ngai utran ka khui fi ni ka sngi dan na preng jong phi ka ni ka por fi ong ampat priang yu jisu pidang don se ka ta ka jing sngo sarong balengan non kami ublai ngade ubriu bahok ni pidang don ha ka ta ka jing sngo sarong ro fi ong ade si de nong pop pim kala ka bamot ni phi deiru we na kita fi ong ade manga uriu niam ba ngala biang ha ka niam ka ni ka sngi fi ong pleng la sngu thu pastor bagata ka jing long niam ga jonga kam dan jing bot lem dang ayo yu jisu ngin ya duai ni ka por nga smu it men ya duai ba pi ni ka por te kum tang ka karpat ba fin smu ba ban ra ka kti ka jong pi she jrong ne la da long ka bala pi la ban dam kho sio ka ni ka por ra ka kti she jrong ngin ya duai ka ni ka por ka menta ong bat ngai ni kan tien ong jisu nga ai ngu I hame ba me khot ya nga ha ni ka sngi nga pla mga don kam yame unong pen em nga pop bat nga don kam ya ka jing ma jisu na pediang yame ha ka ni sngi kum unong pen em jonga pen em ya nga trai banga kwa ban em bat me
Shabam jikot. Amen. Amen. Tengah ngay trai nong kerkuy pi. Nang la ban phone yang ini, napi la ban visit yang ini. Idon hang ni apa nong temai nong kriam Shillong. Idon hang ni haga center ke jungi Ponat Prayer Center. Nadu sengi baar, nadu sengi sajan. Nang yo ban yakran jishu alor. Kata ka phang pinang san jishu. Idon hang ni ban syakri fi lambaga ketien ke jong blai. Pada ke jing doai. Ublai nong kerkuy fi kublai shibon. Amen.